Paralog kane kadai ka story syapang ka thei samla kaba karteng ka Jorinda. Bad urang samla uba karteng ucurin jel. Te la cia ayu ya kita ki sicur kat ba kidang yelet kai saklau. Te haswa ban stang ka story singopha like ya kane ka video khnang bangan wanra bon teli ki video ha kane ka channel. Paralog sisen menhendai ha ka we ka snong la don ka we ka yeng song breu kaba la yang kencereng harut nong jong kata ka snong. Kata ka yang kadai ka bala sop lane ka bala tap daki dieng cermi sudah porok ka we bat la keru daka klau ka baraben bha porok sodong jong kata ka yang. Ha kata ka yang la song ka we ka temen ka bala no bha kerta jongka. Bat ka la song tang merwe hi ha kata ka yang. Te la ong ba kata ka temen kadai ka bala don ya ka bor jadu lane ka bor ksuj ayure ha ka ba maka ka la lut ban kala lai pho chaj yalade. Te haba kala mut ban lech cinglej ha ka por man singi yalade kala kum ka miau yong. Bat haba kala mut ban lech cinglej pat ha ka por man men yalade kala kum ka kho. Hanre haba kala syong halayeng la chong pat yalade kala kum ka breu. Te la ong ba haba kino ki ching thau ba im baro kat ki bala cemruang kum ki breu ki mrat ki mreng bat kum ta ter haba ki tang shula poi ha ka sispa meter ka cingcengai na kata ka yeng la sha ring lane la sha tanut baro sha kata ka yeng ha ka bor jadu jong kata ka temen bat kum cu ru kala ban pen kelas sim yaki bat ka thepat hapo ru nar bat kala bo pat hapo jong ka we ka kamera khnang banyo bam do singyam pat yaki haba ka tang suthan. Te ki breu borok jong kata ka snong ki bala tibha bat ki bala banabha kim chunut su bantur sacan jong kata ka yeng bat kila su sa no tang ha ka cinglengo bat ha ka cing yapor khana paramaki hanre kim nang lane kim tip pat kumno benle. Te ha kata ka snong la don ru ki sicur ka Jorinda bat ucurin cel ki bala ye ej bha paramaki bat kila ya abru satang ka sngi banya tho no. Te hakawe kasngi kita ki sicur kila ya songkai shalom syawa bat kila ya lek kai ru sya kata ka khlau da ka ching schem chingmun. Te la ong ba haba kila mut ban wan phai no slayeng la chong namar bala chandum kita ki sicur kila ya bakala lenti no hangta hapo pedeng khlau bat kim itho lenti syu ban wan phai slayeng la chong. Kumta kila shuya yaj sakama no kat sebapoi bat haden ba kila yaj kumta kila yawan poi ru hacan jong kata ka yeng jong kata ka temen. Kumta kila ya ngat no ha ka bor jadu jong kata ka temen. Ka Jorinda kala kelasim no bat ya ucurin cel pat kata ka temen kala ai jadu penyap thiak no hadu ba ti breu syu yalade. Kumta ya ka Jorinda ka bala kelasim kala lejbu no hapo jong ka runar. Te hakasngi kebabot ucurin cel dang step rangap ula laj im no na kata ka bor jadu jong kata ka temen. Bat wud ula mi no nang ta da ka cingting. Bat haka ba khadu ula wan poi biang slayeng la chong. Te la ong ba ucurin cel nado bala cia kum tu ya ka Jorinda. Ma seu nang syu ben le ai. Wat tang ban ba mendi ru seu bang syu. Bat ula buon cemut ceperkhat palat da kumno enle bat kum cu ru ula sengau kencak bha haba em don su ka Jorinda. Bat ula cu dwai ru man la kapor na ka benta ka Jorinda. Kumta ha ka we kamen ka cubab kalawan ha ka ba kat ba udang yok thia ula pho sneu ya ka we ka ching pho sneu ka bom cu pho sneu teng meno ru ba ha ka ta ka ching pho sneu ula pho sneu ba ula yok khej ya we usun teu ubala pho rong sau itnat bha ha ka we ka khlau. Bat uta usun teu udei ubala don ya ka bor jadu ayure ha ka ba utang syu pendei ha ka ro sim kadawar kala ple bat kasim kala her. Bat haba ula pendei ya kata ka simpan kata ka sim kala kala breu penban sya ka thei samla ka ba bha breu bha. Bat markum tahi ula kendit no tren. Kumta lengba kata ka chingpho sneu ucurin cel ula don cingkermen bat dang step rangap ula mi na layeng ben lej wat ya uta usun teu ubala wan pau ha ka chingpho sneu chong u. Kumta ula lej wat sau dong ka khlau da ka cingkermen bo un sayok beng. Bat kata ka cingwat chong u kala bampor da kita yo hanrei syam lap satia ya uta usun teu. Te ha ka we kasngi kat ba ula mut ban sange no ya kata ka cingwan namar ba ula thaj palan ula syam shisha panban ya uta usun teu jadu ubala long hi thik kum ubala wan pau ha ka chingpho sneu chong u.
kum ta ula khet ya uta usentiu bat ula ra pikir bha ya uta usentiu te kum ta rengkat bat uta usentiu u curincel ula lech sya kata ka khlau ba syong kata ka temen bat tang supoi hayeng congka ula pendei ya uta usentiu ha kadwar yeng bat kata kadwar kelak ple shisha da ka bor jadu jong uta usentiu bat kum ta wud ula lech rung saudong jong kata ka yeng bat ha ka ba khadu leng ba ka chingpa bat ka chingsiao jong kata kisim kibala sya set ha kata ka runar u curinda ula wan poi ha kata ka kamera bala set kut ya kita kisim hanrei haba ula poi hangta mo itho shu de kanu ka ru jong ka curinda kumta katba udang wat kumta lawan lap kata ka temen te kata ka temen katang shu yu iya ucurincel maka da ka bor jadu la jong jongka ka lamut ban atak ya ucurincel hanrei kamla satia namar bala kham khlain penban ka bor jadu jong uta usunteu jong ucurincel bat ha ka ba khadu kata ka temen kelak klon yap sundono hang tahi te haden kata ucurincel da uta usunteu jadu jong u mau la lech pendei ha kita ki ro sim baro bat kita ki ro sim baro kelak pelelut ki cingkhang bat lami ki sim balai pucang bat hang ta ula syam ru ya ka curinda ka bala kala breu biang kumta kelak kemen bha hadu kata-kata baro arngun bat kita kisim don ru ki bala kala breu biang bat don ru ki bala her lai luaj da ka cingkemen yalade bat ha ka ba khadu kita ki sicur kelak wan poi biang selai yang lacong da ka cingkemen bat ki bahayang bahasa baro ru kelak kemen lut ba ka curinda kelak wan phai yang biang sa sisen te tanggane hi ka cingya thuk khana chonga parlong singwa share like ya kane ka video ba subscribe ya kane ka channel khnang bangan mora bon chat ki video ha kane ka channel khublei sibun